Presiden kari Amerika ula kubur baka jingsanction ya kari Rusia kalawan ra ya ka jingkyrduh bam omtang ya kari Rusia ndai kalakta ya kiri ki babuan haka pyrthei kentup ya kiri hapok Europe bat ha Amerika kumju ka Rusia bat ka Ukraine ki dai kiri ki ba supply ya ki marbam kum ka pnyang bam upan bat uko ndai nakadaw jang ki thma ki ne kiri kim la syu ban export ya ki marep jang ki sya ka pyrthei kamtam ka Rusia ka balangan haka sanction jang ki riset ni omtang ba ka Rusia ka dai ka nong supply marbam haka pyrthei ndai ka dai ka weiru na kiri ki ba supply pnyang kali bat ka dai ka weiru na kiri ki ba supply ya ki spot da wai rep sya kiri ka pyrthei ka jingsanction ki riset ni ya ka Rusia kala pelong ya kiri ki ba bun bandan hapling ka jingkyrduh bam bat ki marbam ki la kynshew state na marka jing bam dan syuk ki supply pnyang kali na pok kari Rusia kala penkyw daru ya ki dar pnyang kali ke balakta i ki patba babun barang hang ne la banyu i ya ki jing thali ki supermarket na marbaduna marbam sisen balakkyw dar ki bai pnyang kali kakta ru ya ki dar marbam mardi hapok kiri ke South Asia ka Sri Lanka kadai ka way na kiri basyak tak ba na ka sanction ya kari Rusia na marka dor pnyang kali kala kynshew state ba bat kila hab ban pensange wat ya ki board exams jongki na marbam dan supply sia bat kot sada wat ka Sri Lanka kala dan lupa ka jingkyrduh na marka bamsap bat ka jing bam nang kinong sanchap jongka ban penyat ya kari ka jongki bat kumju ru kala syak tak ba nakadaw jong ka jing lockdown nakadaw u COVID-19 kumju kai ka bangila banle banyada yala de na ka jingkyrduh bam kanuksa ka babae ka bahika yingi kumno banle banyada yala de abangiyo iya ki dak jong ka jingkyrduh bam kadai ka jing hikai ka bangiyo na u Joseph ka bangila ban pule na ka kitab Genesis kalanong ka basaw huway bat kadakot ka basaw pra hangne u Joseph ula lum jing bam bat ula kynshew yaki knang ba la ban pyndonkam yaki nak benta ka por 6 sniw u Joseph u klem duwai ba u blay unweng ya ka 6 sniw ndray u pyndonkam ya ka jing stat ka ba u blay ula ay u da ka ba kynshew yaki jing bam na ka benta ban yo bam ha ka por 6 sniw let's say gila ban kynshew lupa ya ukba ukhaw kum udai ka shini bat uslasha bat let's say gila ban ri ki jingri bat ru ban rep hino ya ki jor ki jep knang bangin yo ban bam ha ki por bakardu jing bam tongin duai ba ublay unyara ban ai jing start i kumno bande knang bangin la ban kynshew ya ki jing bam bat kumju ru bangin kenmau ya kane ka way ba kane ka pyrthei kadai ka pyrthei ying syong basa lada don kithma ne klem kithma lada jia ka 6 sniw ne klem ki 6 sniw ngin im hang ne pyrthei tang sipor nakata kadaw ngidai ban kynshew ya ka spa jongi habneng ru kumju to ublay unyarap ingi bakat bangi dang yelek ban kynshew ya ka spa hang ne pyrthei ngin kenmau ro ban kynshew ya ka spa babam jukut jongi habneng. With regard to food shortage, yes, we did talk about food shortages, and it's going to be real. The price of these sanctions is not just imposed upon Russia; it's imposed upon an awful lot of countries as well, including European countries and our country as well.